Ngilyalong no da karali rengkat baki school. Henry andang gilayo ya kajing ai Kalong kejingjak baso shirkai mat penpar yang kriat ki babon ban yos ngo bo wi buriu ula shakem no hadiam rasubajur bula don kti ban thombor balle beijot ya pala lai phungut ki habret hapo ko wi kisnong kani kejingjak deiru ke belaja la khamslem Henry kala pau pertheino akalai pui trek jemang hadiam bakawai kalong kemi kala ujor ki pulet bu khon jongka bula sha thombor ba shale beijot hawi runar bula tip kerdeng kum meban rilang sim sangoi ubade na kwi kisnong hapo west castles district ki pulet kila yo ban kemno yu te ubriu bad mentau dan shalong jail bad hadian bala kem yu te ubriu kila mi shushu ki habret ki bala kam kila sha thombor bad phla halai ki mi pa kumta ban tip company ka dorbar snong menta kasngi kalai tre gujulio kala lum sendan da dorbar snong ban tokit benia nagi nong snong lingba ka jing tokit ka dorbar snong la yo jing tip bakila don palat lai phungut ki habret kenthai bersenrang ba suba bakila sangat hakati jing sha thombor hau te ubriu banakaliang ka dorbar snong ka salej ru ban bu da ka jing ujor hathana ka jing yo ka jing ya ka report ka long ba ka ba ni la yo ya ka report ha ka ni resmi ka bala lin no ka mot khat san ngot te ha ka ni ka dorbar ka ba menta ka mot ba nyaw ngot ula le biang ya ka ni ka kam bat khat san ngot dok persang ban thumu ban le ka ni ka kam hndre sem pat la yo ya kini kat kum ka jing kat kat kum ka jing sim ka jongi kum ka dorbar ka rai ka long ba ya ka ni ka kam ni ha ban bu sa ki bor ki bahalor ban ni na karpat jur ya ki bor ki bahalor jong ka Sukar batin sistem jauh ni uji beman balale ya kena ke kampung jat berarti kabalah jahang ni habis nong jongi bani tepat jur nak yang jongka polis di Bandung bahkan isim siapa ya kena ke kam nang bagi kam sini orang ni semat film jasi ani habis nong jongi